Namar ka ri Khasi jong ngi ka dei ka ri kaba khlaiñ ban bam kwai bad ba ka dei ka dustur jong u Khasi. U Rupang haba u la ïoh ban ïakren bad ki longkmie kiba im kamai jakpoh da ka kam die kwai dong, ha ïew ki la ïathuh, ha kine ki sngi mynta kim ju ïoh thikna ka kamai namar ba ka kiew dor palat u kwai ban ïew tympew. Ki la ong ruh ba ka sa poi ka por ba ki hap ban die 10 tyngka shi kyntien namar ki mad ka jingduh nong kaba khraw. Shuh shuh ki la pynpaw ba ha ka por ba dang bha ka ïew ka hat ki ju lah ban pynmih ne pynlut da ki ba bun spah song, hynrei mynta tang da ki 50 song shi sngi kim lah ban pynlut. Ni ka ïew te kumne hi shu tuk tak tuk tak. Nangta de u kwai ruh u la rem shaba palat, thied uba tad ruh ïoh ba sniew suda. Lada thied uba bha pat de u rem, te ngi da phiah ba rit ruh customer ki tnum. Ngi hap phiah kumba ngi ju phiah. Te namar balei customer ruh kin thut noh em. Ngi ju nong ïa lade. Ka ïew te u talat. Na kaei ka daw ba sa kiew dor kwai ma kong? Ngi ngim tip rai kata. Ma ngi ba shu die te mo. Te ba kumta ba kiew dor kwai ka don ka jingmih ha ki ki nong. Ngi shu la shu long tang ngi ki mahajan bai. Tang ngi bai kwai shu ong na ba u tad na u tympew. Te ngi kham shu rukom kai. Hynrei u no u kwai te la shu mih tang ngi ki mahajan. Ïa lade ym ïoh shuh. Te hangne phi die katno kwai 10 tyngka ma? 4 kyntien. 4 kyntien. Kan wan ka por trai ba hap die 10 tyngka shi kyntien ba la kiew dor palat. Haduh kata te kam poi de. Haduh kata te kam poi de, 4 kyntien. Namar ngin da die palat ruh suba. Namar kane ka long man u snem ba seh kiew ne u kwai. Man u snem seh kiew, tympew ruh. Ngi lait na u tympew ha u kwai, lait na u kwai ha u tympew. Tympew teng teng u poi ruh 1200. Une u kwai ruh mynta u poi kumta. 600, 700, 100 tylli. Katno phi ju lah ban pynmih kwai mo, shi sngi, kane ka ïew ka hat. Phi ju bam kwai jong ki Khasi jong ngi. Mynta te duna phi hynrei mynshuwa mynshuwa dang bha ka ïew te ngi dang lut. 100, 200 ngi dang lut ne. Mynta pat de 50 tylli ruh jynjar. 50 tylli ban lut u kwai ruh kham eh kai. Shu ong lada ngi don kine customer la jong pat de kiba wan bam permanent. Shu im na kitu. Shu im na kitu ta ruh kata ka long na tang ban ai ki mahajan pat. Namar da phiah rit ruh ym long hap phiah beit kumjuh. Namar ngi la ai tang 4 kyntien tang. Ka mut ka ïew ka hat ka phi ki nongdie kwai te ka hiar bha. Oh, ka hiar palat. Da la kiew dor palat ta dang lah ban pynmih kwai biang. Kane sngi ym wan. Em da la mih kwai im lashai te la tan. Namar shuwa shuwa ban mih kwai im lei te long kumne. Kane te man u snem te ma long mynta te la long palat. La long shuwa palat. Kane man u snem te kumne beit seh kiew beit. Shuwa shuwa mih kwai im la rem kwai skop. Te shuwa ba un mih u tympew lung la rem tympew ïaw. Mynta. Nei phi thied kwai ki tympew mo. Kane mynta te nga shim beit na Pynursla. Na poh Nowet. Na Nowet te nga bam permanent na ki. Nga shim beit. Wat mynta ba la ïoh ban plie man ka sngi, ba la ïoh ban shong dukan man ka sngi ruh. To nang don sa ka jingduh nong ïa phi mo. Ha. Duh hi. Tang ba long tang ngi ainguh pat de ba ngi dang ïoh te ba ngin ïa shong kumne. Lada ngi shong ha ïing pat de ngin ïoh pang, ngi lei ba la heh kumta te shong ha ïing te ïoh pang. Namar ngi la im ha ïew te mo. Dam ïoh ka sha ïew, ka ja ïew, ym suk. Kumta se. Hap mad ka ja ïew. Ka da bang hi kita ka ja ïew, ka sha ïew. Haba la dih na ïing la wan hangne dih biang. Ka mut ka ja ïing ka mut kam bang. Ka ja ïing te ka bang ka tang ba long don kam hi te i ja ïew, i sha ïew. Tang dei ba pla melen ba la. Oh, long ba la kwah te. Balei? Ka ïew ruh ka dang duna. Te sa ka ungdi ruh. Ma pei. Ko to u kham biang. Kwai te ani. No, balei ba? Di wa. Ong di wa thia di beit tu ngi hane lei ka la long kyndong ma. Balei kong ba rem dor palat kwai sngewthuh ma? Tip. Kaei ka daw? Tip shuh ra. Da lei thied tu da dih thied tu 500, 600. Ka da khoh, da khoh him tu bun ba ïoh. Duk nang ka ngi ba dih. Long sngewthuh kwai don beit ba sniew ruh. Ni bun ba pei. Pei te ba pei te. Thied 100 ngut. Teng teng 30 40 tylli la. Nang ïa ïoh nang kat na. Ba dih na. Sat plastik ka ba rem. Plastik ym tak la ku dor haduh 120. Da thied kilo da thied ka wan lei tang 30. 70. Bad ka bai plastik ruh an. Da sa ka bai dong bai khoh ruh hap ai nong da khoh hi ruh ka mut ym lah da. Nei bad phi thied i kwai. Ha? Nei phi thied i kwai. Kwai dei thied da te basa. Phim tip mo na ka daw ba rem kwai tu ko. Phim tip kan. Tip. Tip dei la ka daw ba rem ai kali ne kumno tip ka. Namar da wan kit la jngai sa ka bai kali ruh ka la rem. Te kumno ka kamai jong phi te ka duh nong. Ani duh nong. Sa mynshuwa te da ong ma kane bam. Ayu ruh ka dang duna te, ta te ani. Pyrkhat kwai 100 ong. Teng la poi 600. 700. Sa ka bai khoh. Sa bai tympew, sa bai shun. Katno phi ju lah ban pynmih kwai kong ne ha ïew? Sngi sngi. Mynta ba duna ïew te. Duna ïew te. Don ka por ngi lah 50, don ka por ba duna ïa kata ruh ngim lah. Te sa kwai ruh ba rem dor mynta. Te ngim lah ban pynmih shuh. Tympew tu lah hiar dor. Te kwai. Tang kwai u rem dor. Kwai kine ki tiar baroh ka king la ki dor lut mynta. Te kaei ka daw ba rem kwai? Kata ki ngim lah, nang batai mo. Kaei ka daw ngim kwai. Te ngin pynmih tang ka bai kwai mynta la 500, 600 lypa tang ka kwai. Te sa kiwei kiwei ki tiar ngin pynmih da. Kine ki tiar, tang ki tiar ki skret ki lypa ki la poi ki 1800. 2000 shajrong ki tu. Ki shu bai kwai, shu bai tympew. Ne ngin pynmih. La por de la sngew kumba lah de ha. La khein shi pisa tang bai tiar pat ni. Ya. Ngi lei ba don hap ban bsa khun te ngin bsa ki khun pynmih bai. Ai hangne tang bai nongsngi bun ka mih ki. Kamai te shu biang ngi tang ba 4 baje la phah khang noh. Ngi hap die kyrkieh ki nongthied da bapli kim teng teng kim lap. Bha te. Ki la phah khang noh, ki pulit ki la beh khang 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 noh. Nang tai nong nong. Ki shu ïoh hi ba. Nong ban khang shi khang te ngi ruh jynjar ong ba ban sa wai ban siew ba ing ban siew na kaei. Em dei. Wai 10 kyntien katno ka? 10 tyngka. 10 tyngka katno kyntien? 4 kyntien ngi ai mynta. 4 kyntien. Kan wan ka por tharai 10 tyngka shi kyntien tharai. Ka kiew dor. Ïa kata te, ka lah ban wan. Kam slem shuh de. Mynshuwa dang ïoh 10 tyngka 10 kyntien mynta la poi 10 tyngka 4 kyntien. 2 tyngka 3 tyngka, shi kyntien dei kwai mynta. Em dei. Kata ka por kam slem shuh de.